Kiru ich football hakaleng ka prathei menta kita ap community ya ka wei na ka chekun ka bait na tam hakarauf 32 jong ka FIFA World Cup menta snem ka chinga kun hapreng ka Argentina pat ka Cape Verde kam de tang ka chilakai jong ka kanhun handai laban ongru ba ka de ka chilakai hapreng Lionel Messi badukul ke par paponam jong ka Cape Verde uwo sinha ka Argentina karong syakara of 32 hadin ba kelapan i ya ka chilakai ka baklanbor haka group stage warla Lionel Messi uladon haka arta ka bahe ndre udanglong udonot jong ka kanhun haman la ka chiakun udangla ban thau kabu ban assist ban thep gol hakipor ki bakongsan kane kalong katau baginong kersan jong ka Argentina kidang syania pura hau baunya lam ya kari sya ka jengjom ha ka weipat kaliang ka Cape Verde syua baka World Cup kan sedang ombon ki ba motor bakan poi hadu kara of 32 Hendrei da kacing lakai ke barenti kacing ateli pat kacing kersan jogi pajba kalak ban penyekhat ya ki kenhun ki baklanbor bat ban thau ya ke history na ka ban takari jongka Uwei na ki goalkeeper ubala sayorotam jongka Cape Verde u goalkeeper ubala pelaj bon teliki bol ki bae bat penyarap ya ka kenhun pan poi sya kane kawan ki pajba ki ong balada omdei na kacing lakai chu ka Cape Verde kan ompoi hadu hangne kumta mentau hapa ni kon persya ya Lionel Messi wei na kirang tep gol uba krautam ha ke history jongka football bon ki fans kingen bakane kacing kon kan long ka ba etam na ka bantau wosen ha u Messi ude u player ubala ban penkela ya kacing lakai tang ha ka siminin udon kacing lak ban dribble pan pas haki por ba piang pat ban tap free kick bat ka long ru ka ba ban khang ya u Hendrei uwo sen haru ulapan i haki che khon baladem ba ting yaki player ki ba kraw udon kacing syampang ban pule ya kacing ya jong ka bol pat kacing kloi ban pelak yaki shoot ki badon jema ki pajba ki kmilinti ba ka Argentina kan sensyar kacing lakai da ka papat bon ya ka bol Hendrei ka Cape Verde kan persang ban ya dabha bat pan penon kam yaki counter attack lada kacing ada jong ka Cape Verde kan scam bat uwo senha onye lakai bha ka Argentina ru kan hapan trisitom khnang bakan yo tep gol ha ki social media bon ki fans klas tang ban batai ya kane ka chekon ko Messi bat uwo senha omde namar ka chilakai tang apreng kine ki arngut hande namar ba bon ki ngej ba uwo senha ulong player ubodon kamtam pan persyang ban khanglat ya Messi ada ulak ban pelaj yaki kabu jong Messi ka Cape Verde kandon tang kecik kermen pan thawi kecing kendit ha ka perthei naka liang jong ka Argentina omde tang Messi ubalong kecing ma ka kanhun kadon bon ki player ki badon sam ki bala ban thep gol ha kanu kapor kumta lada ka Cape Verde ka penlejing mut tahu Messi ki wepat ki player ka Argentina ki la ban penon kam ya kata ka kabu naka liang jong ka Cape Verde pan kacing job jong ka kan syong ha kacing teli jong ka kanhun ki ha pan ya dabha ban island ya ka Argentina pan thau bon ki kabu pat penon kam hok ya ka bakiyo kane kacing khon kalong ka bakongsan bha lada ka Argentina ka job kan beteng syakawat ka babot panang jan syakathong pan ra biang ya ka welcome Hendrei lada ka Cape Verde kalak ban penlim ya ka Argentina kan long ka wei ne kicing kendit ba krautam ha ka history jong ka welcome kinong Cristiano jong Messi ki kermen ba undang lak ban pen i ya ka chilakai ka ba phla bat penyalam ya ka Argentina sya ka jengjom kat baki fans jong ka Cape Verde pan ki ngej ba wo senha bat ki parlok su ki lak ban yang persya ya ka kanhon ka ba kraw bat ban thau ya ka history kumta ki pajwa football hakeleng ka pathei kidang ap community ya kane kacing khun ka bahe hatu Messi un la ban teng ban tho sakawe pat kacing lakai ka ba krautam ha ka history chung u lane uwo senha un la ban khanglat ya u pat pan penlong ya ka Cape Verde pan thau sakawe pat ka history ya ka jubab ni sayu i hamadan handai ka we ka ba syai kalong ba kane kacing khun kade ka ba omdei satya pandu ban pen